Ka Committee on Empowerment of Women ka bakli da ka kong Santa Mary Shla kalalit banjungo ya ka longkmi ka balat im na ka jingsha thang hala ujong ulong hakashnong niriang thatlas ken blong West Giant Hills District haka katnyo trik no pra. Kani ka longkmi ka de ka badan ringot ki kun kuntup ya iwi kun badang shisnem shiteng kalalit na kani ka jingsha thombor da ka basha thang hala ulong. Hangkani kasngi lasan ran lang ya chairperson da udukot ka committee uba Adelbert Nongrum u MLA ka juwai uba Walan Mikishla bat ki officer na Meghalaya Legislative Assembly. Ka chairperson ka Santa Mary Shla kalapan pao ya jings ngosi ka bakraw halor kani ka jingja ka balapan kulmar jingmut haduk kata ya ka emlang saalang baro kawe. Kani ka jingjia ka bashir kay kalapan kendit bat pensngusi engi baro kalaong. Ka chairperson kalakan turu ya katanat pulit ban pelong ya ka jingtokit ka babnia halor kani ka jingjia bat ban pentik na baka jing penshitam kanlong ka bating bat kalaong ba unong le kam sniu ulale ya ka kam ka bashir kay kumta ka jing bishar ka bahok ka day ban long kloy day ban lat na ka bor jong ka an kalapan pao. Udakot ka committee uba Adelbert Nongrum ula pentikna syakipat ba baka committee kan bot dian ya kan ni kam. Ula penpau ka jing shani hak sorkar bat ki bor badai kmi bakin pendap hok yala ka jong ka kamram. Kitu ki bale akum kini ki kam bashar kay kin mat ya ka jing penshitam halor ki kam jongki ula benram. Haka emlang saklang jongi hidon ya ka kamram ban pet iwe ya iwe pan. Kajing skap jar hakum kini kijingja kamlong kabala ban pediang. Gide ban keren ban pentik na ba kini kijingja bas ngusi kin jia biang hakari jongi laong uba Adelbert Nongrum. Siosi hado kata-kata ba kani kijingja mpoi perkat. Tau ubreu ngatip ude na konsuensi jonga ulok jongka martip ngala siok kata siok tang. Pa une ubreu bele ule kumne. Dang tang ba nga dua ya gini ka long kami makan yok kata kejing sumar ka babiang nakataru ni klaim yok ban lek ha katu ka posha ni klaim ban yok ban keren ya gitu ke doctors tang menta ni kit kya borok ki kam ki jam kam tam nam ta gani ka long kami yin ya keren yin ya penbet bat di MLA bat komiti jong iru yin ya trailang bat kasnong ru nya trelang nya keren ya gini ki doctors makin ai sumar bhai ka na kaliang ko sarkar ka kan yarap shu ya gani kalong kumi kam tam kum ke jingja kumne ngimla ban mudur hadu kan ni ka jingja hadu ban kan shitom kan no benai kan no snen ngim tip kan koin tang ba nya don rangkat bat pi wat ko slaira ya gani ka yim rengan ong pi wat ko slaira ngin don bat pi ha kan ko kopor pin phone yingi pin kan mau yingi ngin sadon bet bat pi te nga kwa ban ya ki police department ru basnya bah ban budin ya gini ki kam jongki bah ki ulale sniu hado kata-kata pin ndir ban pelaj lene ban jam ya ka an de ka an hi abi le hi kata ka kam de ban le te terpat ipi ba pin pet khnang ya kan ka long kemi panyo kata ka hok jongka sakaweru ba utu bro unkon mau ba ude ban yo kata ka punishment ude ban yo ya kata te hak state jongi ka duna ba ngi ikumne ba jingja ba sharke ba kaduna ba ngasiao si ba kajia hadu kan ne kalong kami sabar dok saka kisutam barok kaliang sakane ka jingja ta kan kisutam shushu tawat ko slaira ngi don hi mangi hangne barok ngi don lang kisnor ki don hi ki MLA ki don hi ki committee jong hi ka government ro ka don bat hi wat sngeu kinu ki ba yim respond hi phi aganu ko kom ni respond hi phi ni yara hi na contribution jong hi ro ni yara phi na contribute ka ko sarkar ro kan yara phi te phi don ki jing a jong phi samtam ya gane ka nong kami nga kwa ban ong ha snong ru sio ba ban pentip yengi bangila ban yarap ting ni don ki jing do nama ngimla ara ban penbiang barok khoi tang ba very rare cases don kum kita nila ban le ki badon kam
Tengah sio takata hingga mukua araban on ke eru. Te yapi ki yung disem bok kedua ngapi yo di nang chat yo ki sumar yang ani kalong kumi yo smak nang smak chat yo karpat ipi sio ha. Ong yang ani be yo lai ko cha hospital ha am bau lai ko hospital hajung te treatment per ko hajung sumar per ko. Mana lai hospital takate dang miat cok yo smak nang smak chat ko kon la dang ken rungut ki kon dang cisnen tam sio niu pa itu mo sio ba yo lam hospital yo kata jim sumar ko ba ko miat tadliang yo ngakite wat hi ang chairperson yung ka empowerment committee ko ong di suggestion sio ba kinu ki kam kam bi penti pi yo follow up i kam ki jam yo lai pa ko kayeng kesem hakim lang kasalang haka ri bakajat benri ni ya em lang ban pej lang ya ka bet ka biang ban pej ban kimi ya ka e ka kia ka shon kam dei ka bangin shu sabjar kam tam ko muni ka jingja kam dei ba sabjar haka ni ka ri bakajat benri ka ri te breu ri te blai ka bangi yo ban kam long kenti sen ka si Singapore ngim dei ban ailat ba ko muni ka jingja kinang wanja nakaway kapor suwi kapor inget ke baja kanom ja khala mo tip jong play inget bo play ru dei tamu hi play wan bisar ya ke baro ya baba ya basniu bara po ko perthai don kaan bar kaan kan le laga kamram kam tam ya kita ki brio ki balong kum kita kinong penyak brio kum kita kirim dosmon lani ban le khanono ka kam ban penting persmit pensir ya ki amlang salang ka yeng asem ka anhi kan noma ka an kan trela ka jong kamram ban rat ding khong ya komuni ki jing snio tiba sedang ban kharoi hagani kari ka bait ka jongi ngiru na kalyang ka committee apo jalam jong chairperson I madam Santa Mary ngini ai burdin baringit scam ka sarkar ru kan le la ka jong kamram khaptam ki brio gubron ka an nama kani kala ya chkulti ka an kan le la ka jong kamram bar ka an na ong ya pi sikentien hani ka por khamat jong ka ye ka sam khamat ki he snong ba ka an kan no map lanu bat dari le ya kita ki brio ki bali ban mat ya kita ka jing perstom tere kalong ta ka jing kentu na ka banta jong ilang baro khamtam ka snong ka thau kinong punya sinong kelele kamram kadai kani ka kamram kadai ti ka jaket khle o pila pendep la ka jong ka banta kam tam bar shu ngap kanumlong namar ka don ka jing pen mau da ka khatir nong wei ka bukiong silent is the greatest crime mo ka jing sabjar kadai ka kam penyak brio ka ba krautam tinga smo ban ai kublei nam ta ka sinong ka yeng ka sem bamdei ban buri komuniki ki jingja barangit scam ba community ki kinum jashu hani kari ga be jongi ini kermen scam ya ka Christmas kalajan bo sem thamai ublajan tonginio ban priang ke jengkerku haki yongi longi long sem jongi khanang ba ka jingkala ka jing kemen ka jing kermen ka jing suk ka jing singan yo nomor senchar haka longi long sem bar khamtam hakari bar ka jab benrio barok we khamat kinu kiba ing kumne kiba yu te ka free treatment kala cover hapo kaneka Ayushman Bharat te ka free treatment kimdei ban siu tena kata kadang madang ong ye ka yeng ka sembo kimdei ban ting ban lei treatment kaneka Ayushman Bharat kala cover ya kinu ki born victim mo kabaar kalong kadai ka victim compensation scheme kadon ka victim compensation scheme kaba kani ka scheme kaya rap ya kitu kibriu kiba kum kani ka jingjia under ka section 357A CRPC kani hado nyaulak ka kila banjo jingerap mo na ka sarkar kani kala don dengan ang kali shwa pangan wan shani ro ngala konsol ya kani ka district legal service authority namar kani ka habyat menangta te ngala kali iki ba proses ngala bakila ong ngala ong iki ba put it under emergency kat bala baknang bakin yo kloy ya kani ka jingerap bat melum mala kila kani ka kan depend haka katno ka jing ing jong ka mo ka ta ka jingjia te lai hadu nyaulak kidai ban yo jingerap ha bedeng but
sakaway ka ba kanika kikila ban yo jingiram kadai kanika PMAY scheme na mentaka relocation. Dada don kum kanika jingja kanika long kume kala ban yo ya ka yeng batmai under PMAY scheme na mentaka relocation. Nama tengah ngarang keren borang basnong tengah saya keren baru video oro dada yu nomor ke kikimpat yo ya kayen kaba ayu hado mentah nak PMAY dengan sia keren baru ayu ro baknang baru yo bar haga jok kapor gila ban yo ya ka free legal aid representation kim.com dada.com leader kini kita tidak don ke leader kibala support nak lian jong ke government terus ngabha ban follow up ya kinero haga jok kapor bar haga jok kapor ke one stop center kumba pilatip adon hapo soba muswang kabapila ban lek hado ko kapor nak bentaka medical aid legal aids anything any query siapa yu nomor ngala phone ya ini DSWO jong miro te hiro ilawan hakini kisni bala dep ikil nakaliang jong kiro ila ay jinirap kat bala hakat jing sisya mo ko badon scheme nomor kadon ka jong kan bahaya fund mala hangtu ta kita kala dep ay ya kani ka jing but hado ro ba kani ka ondala yaj ke treatment onda ila kham khlan ila ro ban yo ya ka scheme under the National Skill Development Corporation na bentaka ban long self reliance onda ila dep ila ban yo ya ka scheme na ka sorkar nang lari kwa ban tray ya kanu ka kam business la jong mulung mala kadon ka scheme na kaneka National Skill Development Corporation te ya katangi don bok ba pat ni banjur kamtam ya ini long kume ba ngan kumbangila karpat ba in lech sha ka hospital namar kini ki scheme kinnom kawar lada im lech hospital te nagata ka daw nga banjur ya i kumayu nga karpat ya i singaw ba in lech sha ka hospital nang bangin yo ban yarap